Beli pi baro sekarang ni program juga kekenta kisamla. Hak ni por mentangi dari yang jo ibada iwe neki sports person ibada ri athlete te hak ni por kelam na pun Islam ngan pun kemau pi bakan ni program kawan live na YouTube channel jongka Don Bosco Media Network batru hak lelangki cable operators ka channel kapa arspa nyup kendai bat 1000 saw te kumba pi tep bakan ni program ni juwanra ekilong kme ekilong kapa ekisamla kentai bat samla senrang kibala ju le ya kadu nuko kam kiba pendon kam hok ya ka sap ka ba ayu blai ban kenti yala de bat ya ka jat benriu te ngi man ka por bangi wan ra ikini ki samla le ni ki long melong pa ha ka di program ngi ju yo sngoru na ki hi ka jingat lenti jongki lamar ba le se ngi yo i tangai ka jing job le ni ka ya ka kerdan ya ka nam ka baki yo hakikat kubor ndengim tep pa ka jingat lenti jongki te ka ni ka por kelam lepan Islam show ngin pet ya kanika video introduction jong i dari yang jo. Tu go video balingkot jong dari ngin ngap hinai dari ba in pen itu ia lade ya pi kinong pet ba syapang jong i kendiat kublai pi bara ngadai dari sya yang jo nga shonga sa haslong tamba ka jaka ka snang jong ka dena po mau kan te ngadon spara langut ngiadan kumba ngiadan kan thei sudah tiếng in đua ba đằng khana i mei pa chung ila khlat tiếng im hi sparam tu shaban im spara pat long ila ya khlat no sparam tu ngi ngapoi bat ki bai yang asem chung abai chanong thmai em tu te deling ba kitu ki bai na nong thmai te ki lari yang a hade hadu dangala kham he pat ngayo ngayo ka benefit sela dia ban kumno bangan cam tip ya ka jeng long khana ma te haden pat nga la ngalit sa semiri sa convent te nang to pat nga la mi nang to nga sa pat ki bahyeng nga yarap kam nga sa pat ki te ding ba jung ki bat ki bahyeng jong nga sa poi syakane ka jeng mare na mar ki la dir ki ba kelan met ila dia ki ju le exercise ki ju mare te ki diling ba jung ki nga sa tip ya kane ka jeng mare. Okay. Setelah dari tak kejadian nanti jumpa ketika berengkot keberjang buat kaba pihak pensatar ya ladi. Nata kajing nyerap jung itu bahayin jung piru kajing penilinti jung kiru kapne kabasuk dari pilak proof ya ladi ma bahag ni kakenti mentapi pisah kot saya kani program jung ikan tagi samla nomor bangi jet. Ya kani kakenti samla pinpet bangi jet ya kitu ki kena ladi samla lani kinu ki ba la yat lengba kajing
bat ki bawan magani karan san ki yatho ya ke shibon ki ba ki wei ki bam tip ya kini ka jingya lan ti jong phi kini itang ya ka jing job pat kinong wow ndai kin dayo so pada napi hi kin su thu ba ka jingya lan ti jong phi kam dai ka basok te banta ban ya khmat ya ka program manta ngin kali hi nai dari kumang yu i hakikot khubor i ka kerteng jong phi kawan nagitu ki paranoi le kai kiwan kani ka kerteng ka bong commando of Indian ultra running hakunu kudur pio e kani ka kerteng tip namar ba imat ngalong nang kita kinomare ang kham det do de manga sa baki ongana ba kham lang satar te hadin pat saki kham kibri yang ki kham ite okay tangal le national sa bangalong kulung ha khama jengki am dei baki bri te longkar rata jangan telah he andai tang bada perkat ba khama kita ki penlek kulung yang kana ki hit khot be kum tu ki pen tang kisen keteng okay ti menno dari pis dang ban so thu ba kani ka jingkhot lani kata ka kol ma bangi ong mar ba man uble ai ka sap ka kerpang le se kan dei ka sap ban krekot le se kan dei ka sap ka ba pin sna lani ka don ka sap ban yatho ban rit ya ka main lani ban puli ka jabiang jang ki briu nang ta le se ka don pada ki kum phi ka sap ban mare nadu menu pi su thu ba phi don kani ka kol lani hatu ka de ka jing khot na ka de ba phi su tanat na ka de ba don ba pan bore phi hajing shan nadu ning kong ka de kalong ko ni papangadang sa konven tengas tanat ban mi ban yele kai te den pat ki hasim edis pat untuk dan ki event tu dan ka school sports kum tu school week kum tu tengah participate ikitu ki jing la kai ba rakhoi ngam chuan sa khamat tang ka basketball na nga shu kambyang tengah sa jet ban le kai em tu ban mare teng sa kwa ban mare andai tip ngong thai bangam sa jet imat ngam nang ra ngam la ra te hadin pat dala kham dala mi na semiris pat ki ngasa pat ki bahayang ki ong ki di maki ki iya kinong makorat ki di khana ki ba khlan ha kajing ki dan ru ka sapte te iya ki nama ba iya la di ki la jumare ki sa shabar hadin pada ki lawan shalong ki iba ki dan ki khana ki badan ka sapan mare ba khlan and then ka dan ru kata ka opportunity ba ki ong ki brio ban ngila ban ni khamla mangi te ban ya participate ki brio ban apa te ki pelong kajing mare ken ka ba mo kung katu ka half marathon te hakatu ka po baki khot yang aki ang casually participate tengah ang ni klan practice ngam lang ra tengah silet ngale mare tengah wan kum tu imat bahan rio baki khana tu katu de arhaja khalai da maklanga te dedap nang tu pat ki ya ikin bangala te ki ang oh phi khlain ma ban mare tengah dan sak ki event berat local ran hang ya shilong te ki pha jet sara katu ki pha ang kile persyang bang kan ye tengah la persyang ketupat ngalong interest katu ka jumare tengah la kamare am tu tengah yo ki yasim hadu top 5 top 6 kum tu tengah yo am tu tadin pat kawai ru ngayo sa mo sia jan tengka ba ngala job te ka e ka bakalong ba ki ai men sim ru ki bahye ngate ki ai men sim ki ang ba fidan kasam persyang ban le e kani ki ai lat yang aru ban mare am tu tengah mare tengah participate ka dan kijing mare am tu tengah wan ba ara balai tu kapor te ayo imat praja ning kong te dalajam tu pat katu kapisa nga judan cutira nga thiet cutira katu kapisa nga thiet jan mare long ka jan ngala thiet ba long bakan ne slam kan tenang tu pat ngala dan kin katu ka an ong na ka cingkwa ban mi na do na masim bangan ngan de ban participate kini kicing mare treshtom tengala persyang dan mat sang treshtom mare nga practice tala practice par ka ki penlong kani ka sora marthan sora marthan pakala long no ba ngala dakwa hina do masim te bangan mare ba hapo bangan mare ka sora marthan teng ngala kaman khashmat ka timing jongara kala improve dari ngamare ning kong kapoy kung baar kanta katsan nimtu dala adin pang kapoy kanta khat lipo ar tenang tu kan ki ong ba ngadan si sha takasap banya compete pa kiwi ki brio banabar te ki ong ki le katuka ki fundraising ki shirong ma ki le fundraising naka team jongkaran meklaya
Okay. Te kipen long ya katuka fundraising tengelek tikidan kibriyo shimet kuntu ki ai ki brio ba itu itau kipen ki donate ya kapsa te ki nakaran mekalaya pa ki pha kan ya ki nong mare te la pha ki nong mare pat ngi yo pan le mare sabal ning kong amare agoti ngamare kong ni ngamare sura lano na mar bale kasien na first time em ngami sabal ong kasit pa ngam tre sura ban mare ngathai te hadian pai ong tanai liam ngapa ba mare ka longkum kaya khun te patna ba ka jumo khat chunga ong bangan stop no nganu mare shu na makidan gi tiki kita khar ki khlanyam ngam de nang kham te nang kidan tiki brio bana saban ma kinang asam ki ong le baki mare kila kham poi state panenga denga ngamare be pan kham give up ra haba khadu pat ngawan basa kidan kitken yen ro em tu ki wan la tu kapor te ngawan sakmat tenga job nang tu tenga la kwa shushu kan bar mare kham ba shushu nang tu kan nga sakio nga sa poisa ka full marathon ka de 10 kilometer. Okay. Te nang tu kan nga sa million ban mare ka long distance. Dari kita ki bapi ong ma pe arkantas teng sikenta sau arm kita ki dekat 2 kilometer. Ka 40 kilometer banga stang ning ko ngadi arkantas teng banga mare. Katuka banga mare hadian pat sikenta si laipu ar minit haka 40 kilometer. 40 kilometer. Một cái chục kilometer. Kilometer kadeka la long. Timing kalau compare, la kam improve isu. Okay. Dari ngasi yo snowboard kan yo iru dalam dia pa. Piset mare step. Na kat 2 kilometer try haka shisngi pi pelot kat 2 kilometer. Ban kat 2 kilometer pi mare bat kumno. Mensha bangadang stang ban poi kham pampat le ya ka distance ka bakham strong te pengadang le ya ka bal dang le tang ka bah po ka lai pho kilometer te ngadang mare tu shisngi la shikanta te na du pangla stang ka ne ka long distance running te teng shisngi ngala mare shikanta dan ka singi mare akanta dan ka singi mare saw kanta san kanta hakawi ka singi pa ba imat jaban le training tu amare inreu nyo kanta. Okay. Te man ba phi namar ba phi la participate shabar jong ka jella but shabar ka riru te man ba phi pada people pisa na la de na dan bayarap na bagayarap na sarkar na ka sarkar ta ngamla raban ong namar ba ha jing sam jonga kat tu ngala alik mare ki bayarap ki de ki palok ba mare lang ki ne ki palok ba itu thau te komi ba Charles Charles Penro iba penyai sing sim ki yarap tianga bat long maki long ban ong no ki emily mo te kapor badan ini iba chiminuru kon tu kapor badang de emily iru ila yarap he tamba long bang hakato hadian pat bala de iba chas te la kham ya kandu bahai kan bat iba penyai ya sing sim te nang ta kitiki parlok parjo jangaru tiki doktor bay mare tiki yarap lam yanga te bat identity kong kami ba dan syaba ide sa syabar ma te ma iru yarap ban ai donation em tu tiki bahaya ngasam jeng iru ki dan ba sa sini gidi ja umdor tiki tur ki yarap dan kita karu trik rap yang ala ju yarap te kenika pima ki jing ki bapi ya kendo pada dari bapi subuh ko mahpa practice lane bapi practice mare ko ki jing thai ka jing kalong ba teng da de portlang fi jai tu ma man khit hian tang bam ban sia ka port slapat fi thai na man la ka po teng tieng ro yo pang ko ma kini ko le ngala kham duna training na do ba ja corona tu da pang ru ting ya corona em tu ala shilong te wala kataru long kala kham hi ban ka jumut perkharu kala long kham phet te mur ka pen satar su phi kum bagi kum ta ma ba phi le chabar kita ki lai de makna ka ju ka snam ka ju ka taru rai tang na ka size jong phi ma ka jing ka kom ren yeng jong phi ki la khen khulung phi katar de advantage de nam dai dari te bentar kini pila ban batai kendiat kat no teli kini ki run la ne ki ba pi la participate sabar kini ki jing le kai mare ki jing mare half marathon komba
kat atli ngalak mare Okay. ki sop ar kumba pratli Okay. te ka pa mare 4 kilometer kadai ngalak mare southly kadai las kadai menakania 20 kilometer de banga mare apo makorat ultra te menak kateng ikalai 4 kilometer ngamare Darjeeling gitu di trail gitu 4 kila kami trail Kani ka half marathon kadai 21 kilometers. 21 kilometers Tikan ka full marathon kadai 10 kilometer 10 Tikata ka 20 shispa kilometers kita pada ki khot ultra run. Okay. Di kita mod na preng jo kita dai pila jumare hangne po silong kila long nem kita. hasilong ultra kalong kadai kata makorat Makorat marathon. te tenggili mare makorat ultra nanta katuka hasilong kasora full marathon gitu half marathon dari ang bakambun hikini lokal kita dan jeng mare makana lokal kamda iyo kan banya ban register bat kiwi ki jeng mare bat tanga mare kini lokal mentoy da namar bale bakim dan timing chip Okay. bakim da pat organize ba kan makumba organize kiwi tidak ka le karan meklaya sisien ba deleng ba ka ngiyo timing tu bang pa iyo ban mare sabar ki le kan ka timing chip race ma ha po shilong ngayo advantage kan ban lead participate ban mare sabar ban register da ka timing bale nang ni Okay. Te kani ka rukam mare jong pi dai dari hakanu ko dor fitri ni lade. akan kadar kitrin Hakanu ko dor fitri ni lade nomor apart na kita ki jing mare jong pi mare step kita basan kenta basau kenta ide lat na kita de hakanu ko dor pada ka rukam ba mun ka rukam thia kumno ka nu kenta ka rukum train ma ningkong ka rukum train kadai ba ngadan kita ki ngale ki exercise imtu and then hatu kapwa ba ngadang biang ka jing mare imtu tenga ngadang biang ka pisa imtu tenga ngale gym tu teng ngale hapo synergy te nang tu pat temen hakani ban shaban train pat namar bangala kham jenja ka financial ma problem te dan ti palak jingi Dr. Kalyani ti pen lej ma pen sponsor ma kan ban lej hapo gym hi hate synergy ti se Arvin la pen yarap yang ban pe kumna ban train lagi muscle training ma te hadin pa nga karukum thia ru nga haban persyang ban thia biang ka nga kham thia slam long nga kham sam thia klai ma ki te la ki teng na ki step palat tambah ka maximum bangathia ka dei prakanta minimum riwanta ngathia tang ka syong pa ka por badan kum kitiki event banga haban setting set aim tu kitu te kala long kato ka jatira naturally bangi la te ka kham jenjar ban ya but pa ka rukum thia na mangi haban ya trei kam tu hab setting set ai te kala thudi ka thia ta ka por training te nga haban pesyang banum dan rekan kini ki event aim tu kham jenjar te dari ko mo piatu dai pikirsan dalade ka ika kam ko pitrai ban kersan ban imja man la kasi mencha badan bekirias nga imja be ta ka pamare ngam long nga kham sukru ban pe ikpara ban pe ikun para ban le na dong sudong kai daki pang ila long be kumanga hinga ban pe yaki te tang na kada ba kane ka lockdown ka jana kumni kala kham anga namar bali ngam dan it kam shu ban ka jing mare ro kala duna ha shabari ma sabar Shillong te ngala kat bala ngala persyang ban safe ki psa em tu ka bang mare hari menta palong la kham jenja te ki dan ki palok tu ki yarap hi yang ak tu and then dan ti doktor bana ne kremru doktor Krishan te itu ila Krishan mo yang la ila yarap ila ki khot doktor len ra hari ni lam de lam ba jung ki doktor Carol long la kham te yang bangan ngan em ma ngan ban pe ki para em tu te kila yarap syanga timta ka ika kam ko pitrai dari ya ka bomentahi lat na kani ka jing mare jong pi ka ika kam ko pitrai te ka jatira naturally kata kani ka dari ka ngi dan hapo Instagram ma ke Instagram kadang ka page ngi ka bangi ni setting set tu ni set healthy te long teng pak kidan gibrio bakwa ban set de kwe tu ngi shim ki odam tu
teling ba katu pat nga yo order and then kumenta namala kung gidan event kum tu haka sistem kadan katu ka ventatil ka kidan kita ki event kum kita ki shalong ki bunde kita ki event tu kum ba haka sistem kidan lai South Lima te dangi shakot te ngi register ru maybe la khatsan khan riu khan yo khat pra men tau nai gidan katu ka event tengi haban setting set de nak tu ka ngayo ban em nang tu kan ban kamai hala dia. Okay. Te dari pila ju perkhat em bapin train ya de bapin long coach na kam ta jong ki wei pat. Ban pejing sama ngamen sha ngaju ang yaki nong mare am tu. Ba ngakwa ma ban poi skmat de tangka nakadaw nakaliang long ka education nga kalong ngamdala te ya kajeng puli de ngadan sudan nakasam. Tang bakat bala hingga pesang pangan la benda ki jung puli tang banga kamla da ki banga ki dan ki subject banga te wala kataru ngakwa hi ban long coach tengai sikran kini ki brio bana sabar ma tengai iki coach ki brio ong kum na fi akot coach mai fi ki ong em ka coach am kam de tang ki haban puli ma specific ban puli coach ma ban pas coach henai kum mangi pat kum tu bala long experience mga nga dinaslo ngala ban coach ki brio bana sabar long bende rapat ban ong coach kini ki bala long professional ban long kum ki coach pa la le ki ili tu ne ki tu bala ka long pro ma long te ngala ban coach tangi ki kum api fila ban ngala ban coach api ki brio bakwa ban coach nga ka nama ngala don ke experience ban mare tu dai ban ong proper coach pan you te kala kam ngana mak education nga kam habnat kam alis tarai pas 12 Pas 12. Okay. 12 BA. Te tagin se poi biang ha ta phak ma khap sibet te ha ka ni ka jing jong phi ong dari ka ek bo phi khmi lanti na ka ni ka jing mare jong phi Ka jing khmi lanti jong kalong ba nang ni sakhamat kat bangala ngan persang banyai le ha pat ngan yo ban mare namta kum ta ki judan ki so asian te mantang akwa ban ka concentration jong kam de shura tang ha ki ultra da nga hap concentrate ya ka ba namar ba teng ki ultra kim juda khampet mo ki brio ki kini ki 42 te ki la ban pe ba nama bale ka na ki jing mare kum ki South Asian game ne ki Asian game kum tu ki penstang shada kama thanda ngayo ai kalat ban participate ha kini ki national game aim tu kala khamnong khamsuk yang akan ban yo participate ne batang ban la represent dam job ru fladan katuka keteng ma bala la participate kani ka nyop ar 4 kilometer phila mare 4 kilometer dai nam dai ka don tali phila mare dari southly te na pleng jing ni ki 4 kilometer dai kat no por phi simpor ban pendap ikani 4 kilometer pangadang mare ning kong ya 4 kilometer kato ka dai hapo stadium hapo Bangalore te ka simpor yang spoken ta arpoi thai na kami kala kami untuk apa ya pak te hadian pat ngamare ya ngamare ka Jordan hantu kapor ngamare kharoi kan tashteng kawai kan ta arpo hi katoro pa ngamare ya ka Chandigarh ka stadium katupat nga khamare ngayo nga pendap khandai kan ta saphoi 4 kilometer te min hakani pat nga khamski he tamba wala katar ka kawai kan ta arpo ru long hakapo pa mare pa nga enjoy te amde ra ba ong bang kila bun ha ki bala drop out ya ka to cha mare te ngapat nga tip bala da nga strain la dia ban push balan am nganum enjoy re ka jing mare nama ngale ban nama kitu ki bri pa nga ru ki ong le enjoy ran ong nama yuma ki ong go enjoy ran te nga ong ngale kum kata kan ka yu kumbang stui kamen bangam kwa ra ban strain ne ban numla shre ban ki ban kalan hang tu tama te kata ka stanat kata ka jing enjoy jung phi ta ka ran te nap deng jung ki run brok khat lan ki jing mare ki ba phi sim ban ta ong dari ke ka ba phi sa jing kan ma serta ka jing em kala dan em kum kata ka jing participate jung phi ha ka we ki runs jing sa ka ma pangamare ka dei ngamare 1 kilometer bangala khamare bha hapo Chennai ba ngampoi perkhat ra bangala ban mare lai kan tash phoma nei la danga
practice train ngalap and improve ma mereka ka jing sa chkama kolong ba khampoi perkhat pangalap mereka tu sakaweru bangamare hasora marthan tu baki pelang ka long stanat nama ka mariang ru ka itanat slap ru anto ka kham stanat ma but na ba mare shispa aim tu ka kalong shanisha bar okay te phila mention ru ikani ka jing mare jong fi sport Jordan hakanu ko dor fi pois do se the ban le mare munu ba lam lenti fi dari ban mare ultra imo I trong kong apari pa chal ek tu di trong Dr. Carol bara ko into Dr. Kaleni em te kila ki ai min sim te nga ki amba len be ban mare em tu te nga kum ka jing ai min sim ju ki kapen shlo shu nga bangan le mare ki ong kin yai dan be bat nga ma kin yarap na kat bala te kila pan yarap sponsor nang ni nang tai te kum ong kong kami ti dan bahayeng I pa I chat umdor okay Pak David em tu teki bahaya yang sampai ki support yang aru teki sponsor lang maki teki dan ki dan hapo ka Rotary Club okay te ka Rotary Club ro kala sponsor nga iba Charles iba penyak sing sim ru iba dan iba irap dem nga teng hang tu kapor kenya kila long kitu kila long nak support financial jong ata okay pangalip present support you support Jordan te pidang kemilentin em bapin yo le kai yang sabar jongkari danga ngakumbang ong ngakwa ban perkat shoy ka 42 okay akwa ban mare bhai ka tu danga la khamla ka tu daka kumba ong ka dei banga income jonga ka khambiang dang akwa ban khambiang shaka financial ngama kadang bangan dala li mare shaba ngamda don kam than ki bri ban support than mo tang we ar ki bala irap la biang ban nama kan don jing mare changam de tang menta mi hadin ro ngayo ngadang don kam support pantan ki bri ki ju si ju ibri kumta kin la e da perkan te ngak mi ilenti ban mare shabaro tamba ka jing kmi ilenti changam menta shaban kamare phashu shu e ka jing mare okay ka juwan em dari kani ka jing mot pa mantas ki don bon ki di bri ki bayarap phi dai ki bayarap financially ban support if people pin poi je ta ka thong ba pin le tai ka juwan em ka ta ka jing mot ba ngan hap ban mare na ka banta jong ki ka don em ka ta ka jing khia ba lada kumnu lada phim la ban job phi pen sungsi ki ka juwan em kum ka ta ka jing mot kata te ka de jing sha kan ba lada don nang yarap mom tu da de ba phi ngelong hanga kan le kat bala ban mare baha namar bale ka pisa ka baki ai maki ki baki support yang ama kala long kham jenjar yang ala dangam la ban mare baha namar la dangam mare baha kan dan tu ka jing sao jang kan long sosi ka ni nga kham le baha ki bri ki ai rap nga ka tu long de tang nam ta ki bri ro ngala present na kam ta me kalaya ma akwa hi ba kanam keteng jonga baka me kalaya kan kidang dan ki brio kin itu ini ro bang idan kata kasam dai dan kam pa ya ki sponsor am to okay ki yarap nagian kin ki brio yarap te dari ngin pet khendiat kadan koi gajing kelina I ban kersan lang khong sni ikli kom ne ma hato kala don em ka jing terwan na kalia ka sarkar ne ka sports department bantung ya phi dari bantung kam ya phi haba pet chikiwi ki jala dai kibon ki don sap ko ma phi ki tre ha ki department ba pher hatu kala don em ka jing terwan na sarkar ban ai kam ya phi nai krans phang ka education kren halor ka sap jong phi namar bangi pet kibon shabar jong jala jogi lat na ka jala jogi kibon gi bayo kam sarkar ka education kala ban long tang class 10 class 12 ru mereka ka rank jogi bo kitrai pada kala compare tang na ka sports kata te pat judan da tang mensha bangadang stang mare kamau di pulet di jeju kumtai mantai la di retaya di mat ngam kamau ra kateng DGP Raju DGP Raju te itu te ila terwai ong ba fik ko mare ngong oi kwa ban pen fik ban yupulen te yang lang hatu kapor ba iman tang ya dan katu ka bahap ban selection ki pulen tu te tu ka pangadang stang te ngam pat te pra ka e ka bang akwa te ban ong hame kala kan kila yu
đây là cái weekend yang sarkar kim tiếp ra thay nga kim ít thôi nè Okay. Kim itu let's say kim jumpa lihat khabar mah nak kamu nona. Nama ba board se nilai I kan yang kerteng bat kayu. Dan kau ikan sen mengapa lihat khabar ladang ambak lagi cut UP Dynamite of Northeast ne something ki cut ngalak kelat nama ngalak kam slam gitu. Di halor juga tu dai tang na ketua kerteng ru let's say ki ba ladang ki pet khabar ki itu UP. Nai orang kim itu ki itu tambah maybe bakim pat kwa pat yarap ma de ki bayarap ipi pra ki la ithu ipi de nakaliang jong kini ngin pe sakhandiat kini don ni John Stewart ma bnyang yang dari sha pilade ben tap no da kam army but sajit no haki line sports itai ai jing bot jing prakhat ma I ai jing bot ipi nang ta ini page 2020 yang so tenat ban yo sko ya ka jing ya lanti bat ka jing trace tam jong phi nang kiu saprang kublai shibun ya pi barak ki bala pet ya kaneka program ka kenta ki samla ma teng kamen ru ba ya ka ega ba jing thmu phi ya thmu ya la di ru pen ngakit bak ket weng ya phi pen poi khmat ha jing em jong phi okay te dari pet mom ki dang don skandiat ki jing kali te ngut bon oi phi kani ka jing ya lenti jong phi nadu ba phi dang ret hadu benta dai kata ka jing ong jong phi ba phim la ban pendap ya kata ka jing puli namar ko manga oi phi nadu mena ba ka sap ko ai blai ai ra ka ju ka sap ya bro ki dan ki bre ba blai bo kerpang na ka benta ban pen I kan duksa se ki bai kim dai ki ba start ha kampuli kon dai ki start ha koi pat kaliang ti phi la ai blai ka sap ko ba kerpang ba phin mare wale se hang ni ha po me galia jogi kham e ban yu I ko me phi ban mare kata ka sispa kilometer ngamar wei tep kilometer la nam la ban mare kata ka wei ko ba e ha kam dai ka basuk nginda su ngam kita ki arpui kilometer ru ngakan mau hatu ka sora marathon ngakan mau ngabut din gitu ba mare hapor nga but din yu phi ngakan mau ba nadu bas dang hadu ban dakut ka kom mare kalong ka jo bai ka speed kam don kata ban ong habas dang mare kum ki belang mare kum ki basi kum ki kulain dala poi bakut pada la skulon habaya lani la su kiu ksa ki jat ma ki dan ki mare om ta te ka turu ka ko ka sap ka ba ai blai ba phin mare ba phin so thoi ka le ka jong ka bor te hak turu ngai I ka to ka jing tri stom jong phi ma ngam pat I tho bhai ka ta ka jing ngam pat I tho ya phi ngam pat I tho personally ten re hadin ba I tho phi den ka bas ngap pa ka ta ka jing siam jong phi na do padang re do menta kam dei ka ba sok mot no kam dei ka ba sok ka ba tam nama kita ki kilometers ki ba phi mare ang ngapet gitu ginong mare bat senrang bat kan thei kilim lan nang bai namar pa kum pa phi ang jadi ban so thoi la ka jong ka bor kata ka jing mare jong phi ha po Jordan ne e bo phi ang bo phi mare phi enjoy ta ka ran te lat na kini ki bo phi enjoy de ke ka worst experience jong phi pat hakani ka jing mare hakini ki jing mare ki bo phi la ya participate bo phi la isem benta ka jing mare bala long west ka de ha de ba west ka yuma ka west manga hi ngadong namar bale ka par nga training la biang de tang na ka daw ngam pen biang ka rukum dong no kum ba phi kali mene ka jing kali ba phi ong kum no nga bam nga kham mention ka to ka bam jonga ka nga bam ki jing bam ba bha ki bala don kum ki chore e ki bran ma hai la da phemla apat ban bam kum ba bam ki to ki pro ma ki rana se em to te ngem la le e ma tamba kat bayo ka bam pa ni psang ban bam ha ma te sa ka wei ru kala long e te ban namar bele nga kham di kan hat ka por mare Jordan nga kham di phare dan nga postay sa ka long experience ru ka man step ka kreat ha por mare ka shit ka ang ham tu te hatu na lo ka met ru kala long hatu ka po de banga u yuna kho sia janga te shaga tu par ngala le pha sei mo ndiat na I Dr. Bhaskar rapo nigrem te kilai rap engam tu te kila pha sei tu ki ong ban mare kanum le shrenga te ngala la le tu le mare stay pa ngayo kram na kan nga ngam tep shu tamba kala long west na ma bale ni nga ong lanus yu la shu ya be jen 8 kilometer ngala jan ya te
Tharai kalong experience ru ba hakano kano kapo bangi participate ngim ju dai ban expect ban long ka basuk ta nama ki kijing mare bun hak ba hapo bang kabalong west tang ba enjoyable pat ka bang mare hapo de ka Darjeeling Okay. na kham prepare ma ka wei ru ngadai bam ju dai re ban le channel kham prepare ni la dia nama at the end em nama ngahi ban jenjat safa la dia ma tenga probangale ka chan ya kanika ka budhatri la po Darjeeling rembek por bakio mare tu dang biang kadang mare dang up ani hadu ba ani ngam trash re mare lano kum kanika jing mare nama kanika mare cloud te kala long experience nga kala ha po por ba kiom tu ngadang biang te la bun busuya do nama mo jing kiro tu ti identik na naste kisting ha ki mare ki Papa mara kio nga inga rai kenduk ki bai tang kio hapor bano ki lai ken thi kum bas kai la mi ishira ta hadian pat imat de ka to ka determination jang aba ngatip ngala jenja ni jeng mare kala tang safa ha ki cat rum dala ki ra nang em ngan mare ben hapor bang mare pat ngai kenduk biang ti khna ti la po yang sedin ken tenga sa mare bahan tu te kala long hapor bakut pat kala kidan hi ki experience mo ki bang ki jenja pan mare tu ki bangala syam hatu kasngi te hadian pat kom tu dang ada pat ngalama re ba ngalong paningkong tangwa ngala bu record ru hai tu kasih nama pat juma re kat tu timing jonga te kat ani su hati kata garu kom ong jong pin marbangi kom ngasiman dapi ong mare marathon ne mare taki jing mare kano kedai banyak ka plain area te kata ka jing mare jong pi bentang ayo sngo kita gi ke ipiang trail running ada cloud trail running sa cloud ki pihak ban kilom ki wa ene pa mare hapo asai ngapa hapo Darjeeling tu ngamare te identi lenti beret ba te nga setiang mai ki malat bakam he nga te nga ita kulai te nga khamut ra ban pendik ta kulai dan lenti sura banyak sini style nama dia astur la no am ti kulai kenjat kenya ngam tu te ngala sasam ki nama lalong ni apa kat kalau enjoy deh kan mare kalau suffer very good experience there okay te ani kata ji keduk ji pitau mar baheu tau gulai pi comment sao pat kata ya mem kenjat kam tu nak kejat kam tu te long tu kendet mo bam you kulai ru kendet ngaru kendet kain okay para pe kendet tom lele at least kata good experience kata ji share jo pi stanat te mentam baginya sekmat ka di program gin jem kniat ke break dan bagi page ya ketika advertisement
sasi ni priang sobai pi saya ke program ke kentaki samlah kini kumbangin penken mau yang sasi ke program kawan live na YouTube channel jong Don Bosco Media Network but pila wan bo ya ki jingkeli lane ki kenten aimen sim ya dari yang jo hak live chat jong YouTube channel jongi but kini program kawan live tu na local cable jong lilangki ke channel ke ba ars pa nyop khandai but sihajar sao di mentah banyak sekemat akan ke program ni pet kendiat iki message la niki jingkeli naki baik ba okey ini ilang ki jo langki iom nangki seprang dari ublai try kan rat undon ringkat bat pi kubli sibut di ini Anthony lengdo nongbri ongkong dari hatu ke jingsim benta ke jong pi ke sarkar jela ka itu na em ya pi kum ka wei ka nongwan ra nam wan rak buram ya ka jela bat ya kari kalau judan ni am ka jing jing pengkop buram ya pi dari nak yang ka sarkar jela jing pengkop buram nak ka sarkar ngampat jiwa andai nak ka Rotary Club ngala jiwa tang nak ka Rotary Club dia menakan dia bang amare adali i tidan i kong i bafun nga napo Delhi ang PD Presiden jong ka KSU ma okay yang kuan pengkop buram tang mga apa silong na hindi ang la kwa ma ban pengkop hindi long mai ang so sarang ma ki buri na po may klaya jingi ki khasi jingi ki wan ban mare sabal ki yo akom kan dukana ki la kwa ha tang ba ki kham yo pan tebot kani ka jing pengkop buram ka khamuan ng sarkar dai na ki resimet pan ki organization la niki seng bhalang tegi kimilti ba ka sarkar kan itu kala itu tamba kadang simpor bibi kadang simpor gin sapet dari te mentangin pai sakendiat sakini ini Julius nong nang iong congrats kong dari sisa nang ta ini page 2020 ong ngarungan ajeng mod yapi dari sisa apply no haki Central Forces hapo Central Forces ki ailat bat ki penkio ki samla ya ki samla ki beran sap haki kam sports tag jing ai jingmut mo ka boleh sebut ka jing ai jingmut jong fi nga kompan sipan kamawa ngala jiya katuka kabu ban sim temen hakatu pat ngade ba nga khampat pan kile ka matric te ngampat nga kham apply de kham yo ban apply te ban apply pulit ro ka ngampat nga dang long artatin nama ka hai janga yo kam biang kat kum khai ka pakipan ki pulit nama ki dan ibahian janga ka hai kat nga ki la ban mare kum nga tambalong kin kham ski ande de na ka daw ka hai pat kim ki kham sa jit tanga nga le rai mo yo sa kan tai te ka wa ban mare te nga kham apply de ka pulit ru te men hakani ka kidan te ka kam effort ru to ka pa bang kham pat kle ka 10m tu te ngayo opportunity hande nga kham apply da te kadon pa ka army jong na pa kalyang ki army kila ong ban apply kin mut pen yu na mai identity ba itu ong ba mut pen kran dan da yu tingi hap IQ certificate em tu tambah ka registration ru kala close na and then kawai ru pangadang long artatin ngani ngan lek saban nga marai tu kalong tama marai kan thai satai tep kan long kumna tambah da perkhat ka kalyang pat da de dangayo beng ki opportunity kum ki dengan ngan persang ban le ban apply okay nang tagi don sini I kerpang karbani ong sutna dari wat hapdeng ki jingya lenti ki ba henry phim sam la kan randien de naya kiu sa prang bat nganget ba sarkar kan pai kmat bat kan le nak banta jong pi kita ki jingkit bok ket ruang mo na ki pat ba ki nong pet ya kan program nang ta ini I kerpang karbani ong ba phin poi perkhat ba phin poi kat ka jing mare ka ba 6 kilometer ka de achievement ka ba kraw pila ai nuksa ka ba bhatam yangi ki samla khasi kulek suan kerpang karbani ba pila ai men sim nga bat nga kamen ru ba pidan ha preng kamet bakai pakya bat kumju ru nam ta kayeng kasan jang pi ublei on kur kodo ai pi bat ibah yang sembara okay nang ini kosnes manari ong nang yai kiu seprang dari isam si ong nang kiu seprang dari ublei undon ringkat bat pi nang ini Anthony lingdo nang bri ong to yai kiu seprang dari ngi yai kerman kababha na kabanta jong pi nang ini I Jonas Star sopoi ong kijing trace dom jong pi dari ki ai men sim yang ki kon samla kulek suan Baik dari kiba it sudah pi kiba buram bat kiba nom no ki sungu kemen ma ki sungu hun si sai kata ka jing job jong pi
Nama ko mga OIP na ba kani kajing mare ni shutip ba sumare andre kita kajing mare kajing kiulum kata ka 6 kilometer ba hinyong ar kilometer ka ba sau puway ka ba sau pu ar puway kilometer kam dai ka basuk te menta nin poi syak de ka phang ka bangi ong kajing khot ha kanu ko no ka kam ba ladangi tray ka no ka kam ka ba bo ublei ka ba u ai ka sap ingi begin tray ginum that ladangi hapan tray ar sau kan taru ginum that te kum ba phi ublei ai ka sap ka pang ya phi ban mare te ngi kmilan ti ru ba nak ne ka sap ka ba phidan phinyo ka kam ka ba phina hun ba phinda hun sha ta ka man sem ba phinam don kam ra ba phin ong ba nga don kam financial help laning nga duna ma te ngin pet kanika jingjet ya kini ki yu ma kini ki si ong kinong mi khmat pa ba kinong mi khmat larang ipet ka jingjet ya ki kam da dai than na ka ta ka qualification ba kidan Tinganget pengakerman ruba ka sarkar jongi hangni lani hak hangno ru kadiban long ba kasap ka bagidan kasap ka pang bau ai blai kam dei bangin chukre kot namar kum bau blai ai sap ka pang ikini ki brio bakin keren bikin penbiet iki brio bikin keren ban kro vote lani ban yu kato ka sap ka pang jongki ba ki brio ki bet marsen yo iru tangka jing keren jongki ru kala kring Te ketua kasap kerpang jongki ki job ki yo hisai kata ka jing job ha jing em jongki te menta bandrong pada ka kam sarkar bandrong hakini ki yu ngakmilan ti ba sarkar kum ha ka sports ngam tharai ra ba ubreun hapan pas PhD un hapan pas degree ban yo kam ha ka sports department namar ba kasap kerpang ba ai blai nyim dei ban klat te ngi pet ru ba kani ka jing yakini ki badan ka sap ka kerpang kam dei ra ba kin excel lani bakin pas baru kidan le se gi kat tu kat ni gi ba trish tam sha gi ba dar sha ta kala andre kombo phi ya lanti bre ma phi kata ka jing ya lanti jong phi kam dai ka basuk nomor ban kersan dal lade ban kersan gi para la jang ban kersan ki khon gi para kam dai ka basuk nang ta kata ka rukom bam ka rukom ya ka rukom yang ka rukom practice jong phi ru kam long suk bapaka denam dai dari phimla ra ban ai full time ba phin yo kata ka ba phin puli kot ru kam dan syu kata kapor tementang ngakmilan ti na bana ka liang jong ni ki nong pet ni kana liang jong ki Don Bosco Media Network ni kerpat ru ki nong pet ba ya ka sarkar ru ba kan bo e kan ni ka thong ba kin ai ka jingyarap ye ki niki samla ki beran sap ha ka sports nomor bale se kani ka sap ka ba ki dan brok hat ki niki ba pule ki num dan ki badan sapan pule ai lat bakin pule ki badan sap hakane ka lan ai lat ki bakin excel ni bakin tray ni ka kam ka baki dan kumban coach ru ngatrai ban coach dan kam qualification kumno dari ki ngan komentar ki di pala present ya ka support ki dan em ki pala ngatrai ya kan ni ka coach you coach tak kam tip ki di dan ki dan ki nomor cungi pala ki bala le ya gitu ya sepang ka lain jang ka coach dengan tharai fi ha ban ya kran be ki okay ngan sakal okay te ha ka lain jang ta ka lain tengga ban mare bat ngap sang ban yo teng kam ber ya ka kam ber ya pa kam long na pat ba ngap di ban long free te ha ka training jang na dong sedong kanang ka lain ka mut ka long kum ka lain jang ka sport hi da de bangayo ka larang ayo ka kam ka jam ka tegin pet sekendiat dari ki don kini ki padang ai ban sem susui pi okay. Ini iban kersan lang kong sngi. Iong kom ni lingba kini kilat patai kubor jang pingi kerman bak sarkar jelakan pai kmat cikiriu don sam. Kenang bakan long gajing pli lat pli linti yaki wei rukum jo. Kerman sisakan ban kersan nomor ba hakari ka program jogi lar hipet hakitu ki kenta ki samla ki bala let hakitu ki por pinyo i bang i wanra sisa kita ki samla ki badon kam jingarap nomor kumba idon i wei na ki panelist ki ba wan hakani ka program jogi ila juong e kani ba manu ki badon sab ban mare ni ki badon sab haka sports kimna dai than kita ki khon binang bisan ani ki khon ki ba wan na ki yeng ki baru spa Regi ki khon ki ba na ki yeng ki ba dok ki ba don kam si sai ka jingarap balada ki sa jet ban mi ban represent lani ban represent lani ban mikmat ya ka jalla ki don kam bisa ten na yeng na sam le se kim la ban kersa ni ki tang na ka ni ka daw ba kim don pisa ya ka by flight lani ka by train
ki haban sange no bat kani ka jing dolat jang ki pan kapenduk jing kerman ki namar baki haban syukrong nang ni nang tai din rail da ka sarkar ka pet khmat sakum kini let's say kan plilat plenty bat kan yarap ru ikini ki samla ki ba bon ki sam hendrai na kini ki jing kerman jang ki pat ki poino ki kam ki basniu ngiyo i kita hakipa bon ki liang ki poi sikit ni ki kam ki basniu namar beli you kidu jing kerman namar ban dalek kat balek ru kam dan sisa kata ka recognition la ni ka jing itu na ka liang ka sarkar te hakane ka program jangi pinyu i ma pi bro kinong pet ba kane ka program jangi ngi wan lam sisa kini ki samla ki baran ka sam ki badan ki bam la pada ban poi se kata ka thong namar ba kim dan kata ka pisa kata ka tingka ban mi khmat ya ka yala de bat ya ka jella te gin pai kindiat sekane ka jing pen itu pada hapok ka sarkar jela jangi ngi i ba man kapor man bawan ra na wan ra yu kini ki samla kikot tanga kikot khubor dei nam dei dari kikot tanga kikot khubor kot khubor ru kadai ke sisa dei nam dei dari kadai ke sisa ngi yu i sisa tanga kata ka jing job jangki bagi wan ra nam ya kami galaya komne hapok kot khubor ngin yu i mau ka kerteng jela mi galaya saungot la ne sangot ki samla ki wan ra nam ke jela mi galaya hendrai ke ai pada ka sarkar jela ka le na benta jangki namar bangin napen wat ikitu ki nong elek kai dang man hakini ru dari lara pipen ki dan ki baile mi ki represent ya kanika jela jongi ki na poiste ki long ki khon swat namar ba kam dan sisa kata ka jingyarap na sarkar tingi khmilanti kan ya ba kini ki nong pet ru kinra ai kanika khubor saka sarkar kumbangi na kalyang ka Don Bosco Media Network i persangkat bala bangin pensngo sakit ndong skor jong ka sarkar jela bakan le AA na kabenta ki sam lagi padan sam bakin nom do jingkermen bakin nom poi saki kam ki basniu lingba ka sports nila pan penwan biang yaki syaka lenti kepadai te haningin pet biang khendiat saki niki message ini i Bermelans gamer yang ngakwa ya pidari ba pidnang te sistem namar ngaru ngait bahaya ka sports Kublai shibun ba maramelas te ini itau dur biling do yang kat kom ka jing sngo jonga ngasngo bak sarkar ka iben ka penduk men se bat khang lat bha lada kamper khat na ka benta jong pi pat kong dari pi sngo kum no Dada kap sarkar kamla ban itu khamat yang tanga mlali ere kata namar ba la long no kim senyo mo yang iki sport person dei tang manga ba di sport kibun ki khna badan kasap haki kisap kasap ban le kai ka boxing barok ki sports barok sport ba table tennis gitu barok handai dadi nakada ba ka sarkar ong no ba kam senyo ma ne yo dei ba ka tip ne kam tip ne yo kim tip ru ngam tip ya kata handai ha jing sau jonga te lada kim ya khat mo nam ta jungi ki sport tengim la le ngi hap ni trish tom kan pala dam la ashu pat ni hawat sada ka wira kalat kalanti ban im jakpo ti ni pet kandiat sakani ko ka message dari kat kum kani ini kesan kupar kur kalang yang ublai undan rekat bat pi dari nang tiu saprang nanti ini page 2020 yang ladak sarkar kam itu ep rum ta kasgi lengba kani ka Don Bosco Media Network nin itu no ep pidai sisa i klur kari kublai shibun te nak na I know rajarwai yang smutanat ban yu ep kum ni dari take care bhab ngin dwai ba phin yo ka jing job proud of you ene ra sa kun ben ba ngam chai mat okay Don Bok ipek ya ketika program Shan di mamare lang okay kublai shibun ya pi baro kibala yarap kibala ai men siam yang kublai shibun ngadwai bat kermen ru ba pinya dan peng kemat pekot bakya bat barok khot hayang asam ba kum juru i ngatarai men hakani banga practice na po syaban de kani ka Delhi okay tengah mio ban mare ha stadium tengah ong ni nga jenja ban mare maroi kum dia te kublai shibun mission ki ba fila support yang na du na yeng nga mare na Shillong na pok pulu asang ban mare na tu ngapan kut ha juai
te ila don ban penyarap lemela te i daburam pangaya kendua hadalhi ide tang ba imut banit puli MBBS te i poi sa po megla house te komi ngalong komi kendu ba i te long no kumba ublai ula pai kene te long ngam jing sang am de banyak kendu i tamba laong nak kade ka jing ilenti ublai mo ilawan penyarap yang nadu pesta yang ketu ka jing mare jahapo dalhi nadu dang step mo ngilai mi hadu nadu nyaw bejiem step hadu pra bejiem jan miet isyang ba iat ba yang katu jing set kasni katu ka jing kreat ilang isya ba tang ban support yang ban bangan kumna bangapot bangakwa ngakwa kata tu ngajinja langapang em tu ila penyaram ti namar ba ha katu ba mare mangi kini kiwe kidan lo ki supporters yang ki supporters ki kumba shibun hati dan tengah sudan bak ba idan tak keral nama ba iya la de ilai ban smart kejat mo ditambah haba ilai por pa iwan kanang ban yarap yang ban support te ni ya kita kiwe ir ki force aim tu kita pun hakinang support ki adu nak long kawai ka round ka 1 kilometer hatu 1 round tarai kidan kumba lai sangut ha kitu ka round kidan sau san jakam tu ban support ki tang iwe nong mare am tu tenga ngadan alistan ngadan ti doktor bat i ti kedan haju dai tang balong la yarap te yang ban support ban pendap je mare kata ka kalong syag ka kampla nomor ba ladang ipet hakanu ka sport selani hakanu ka kansan ni lek kai ladaki bun kinong support dai kamyo men sim dai nem dai dari de hakata ka jingwan support jing taki arngot pijop ne am baik ka anganum ke bab non ki kila yarap yang kilawan la trich tam long la upload ka po nam ta jonga beleng an give up nama belai hatu ka po ban mare ka ha kibri ki bala khat lai complain kila long kelap tu cuma cepat nama belai ban mare 4 kilometer kam dei ka pasu te ka cuma khat jungi dan ijung thutang dia ru kala long ta lu iki te gidan ki bam kwa sha ban mare gidan ki tu la ya thnum tu hendai ngapa ngong kila ai timing ru cut off timing kha kan ta ti bodan ru kin la bun hai la dade ba kha kan ta kin pun nambala pendam te kila tip ba ka to ka root bangi mare ka khamlong te ki la extend sha ka khalai kila khalai kan ta te ki la long ngapa ngala kham comment mo ba la ai khalai kan ta deng ong ngade pat pen pendap hapo ka kha kan ta kumba kila ong ba ningkong mo ba ai cut off timing kha kan ta tenga ong ni ngan num de ban du comment ngade be ban mare ngade ban pendap kini kibri kilawan kadang ban yarap yang ba kunjur kibri ki bala support yang ban nadu na shilang hadu ko support dali wan poi te ai kuble i pasan i retired jangka ai kata Indian Force Foreign Service kata IFS idi retired tu mai iru ila yarap shubun kenya ba penyo bansa into house mde tang hang tur dangadon kam si iru mai iru yarap te te Krisha ka kamplama ba Rudy Wajri te dari ngila poise ka nika por ka bangin habban penkut ikan program te swabangin penkut ik program kadang dan mereka message ini Anthony Lingdoi ong sarkar kapulot lagi folklore okay kani nak bentak sport saya kan kita ka pisah okay kan nga jingkali bo ba ka sarkar mar hang ni nginum lawan jubab mar ngi de tangki rupai ba kiba ngidang habban up ka jubab nak sarkar ngir ngidang wa jingkali pidi man kali lang mapiru te nang tai ni Anthony ong never give up dari ka never give up nang tai ni Crestar June pathaw ong kong dari hisya yang jo pi ai man sim ngi barok kinong yelek kai kerman ba sarkar kan penlong ki event ba man laus nam kum kiwe ki jela nang kiu shaprang kong dari nanti ni kan cyborg yang manu berdaya nomi kemat jengi kong dari syak laju panjang rap ni am nurup menai lah ya tu kita gi jing panjang rap jengi kempan regi wan ai kita gi wan ai ki dikiri shiman kiba let's say ki ui kata ka ability lani kata ka capacity lani kata ka sub ka ba idan bakin yarap yi tim pat i kong bi ru i la penyarap hi ban penyak kando hi ba chang pat sing siam te long ba ong kita kan bayarap mandai ki brio ba itu kita batayiki Okay. Te hakan ke program manta sashi se ni pen kerma bagani ke program kawan ka Don Bosco Media Network but
kani ka program ko an live ka YouTube channel but mentangin pan ya ka message lani ka khubor na idari shakinong page but ai khublei ru ya baro kinong page lani mano ba phikwa ban ai khublei dari but ai ka message jong phi ai khublei ya baro khoi ki bala pe ya kani ka domesco media ka kenta ki samla di bechte oh ai khublei si baro khoi ka domesco media nang ta ya ki brio baro khoi ki bala pe ya kani ka kenta ki samla ba kum juru par khoi ki brio ki badan ya kasap penan kam ya ka trishtam waju chikerman nama hadin ka ai jing trishtam yang pi kan wan yu tau so ma kan sei so ka jing em jong pi ba ka jing ya lenti jong yi man we brio mano ngi dan ba ki jing e ki bangi syam ka lenti ki bangi ya kana bangin poi shakmat pada pi du jingkerman kan poi shi te nang ni shakmat ba persang ban ye le ban ye sha ban poi shakmat ba ban ye ya persang ban le ba ka jing em ko beli sibun par ko ki bala ya rap yang ani na du pangasai ka jing mare na du panga kham klem patip ka jing mare hadu andang ala poi hadu kaneka ka klip mat panga ya yo ban kan ba imes tavidane tengah akan main bafinya saja kan barak siang sistem ko beli sibun Kulish Bundari te menta dang don su kini ki jing ai men sima ki om ni ai nora itu i ong hot boy day ta i hostel meet jong pi i ong hon anda lara pi don kaman mat ki jing khu jong blai pin sanang yo bon ki noy rap kham tam ha ki por ki ba phim poi prakhat na do ka jing kerman ngai do jing kerman bakani ka news channel jong pi kan yo support Kulish Bun ai nora nang ta ini dimos paslan yang keep it up klor kari khasi jongi ta ini i Neslihan Kins i ong congratulations dari proud of you from Dakani Kendat thank you ta ini Kenny Mukhim i ong all the best dari you look energetic ta ini Sibilan Rani ong keep it up dari God bless you more and more Kulishi buat ni pi barak ki barak ai si na bagi ai kan ni ka kentian ka ba pi tho na stu ba pi tho na du ka min sim ban ai jingkerman ba bangan num du jingkerman ha ka jing em jonga bangan kerman ru ba pi num du jingkerman ha ka jing em jong pi lanu ru ba uble undan ka ba pi man ka por okay ya kan nanti ka singkin pi barak ko ble sipun okay te nang ta sini we last ngin puli last kini ki atli we are incredibly proud of you Dari thank you for being an inspiration to all na ilam wajri na dai Pauline sim yong kini yung iba Eugene kini di banyarap kata ru Pauline pila ban ong iba Eugene nang ta na kani ka program jogi ngin pun kot ya kani ka program da ka bangi ong ublay try kan rat utip pot udon ru ka plan na ka ta jogi iwei pe wei na ka ta jogi dari ru ngatip pa ublay udon ka plan bat kapor ka babyang tam ba un ai na ka banta jogi kijing ker khu ker hai kumbol ker khu nadu bai dangret hado menta kan ka clip mat i kerman ba ngi duai ru na ka liang ka don Bosco Media Network bo nang ker khu ya phi ba ya ka yeng ka sam jong phi ba ya baro kinong le ba jong phi dari ba kinang la si sa ban yarap i phi ha ka no ka khap ha ka jing em jong phi ba phinum don ka ta ka bun sim ba phin ong ngan kin ran den la ne ngan sange no nrai pinang mare sakmat mare ba phin ai man sim yakiwei khamtam yalade ba phinum do man sim lanu ru te na kalyang don Bosco Media Network ngi ai khule yapi baro kinong pet sa si sien khule shibon bat khule shibon yapi dari khule shibon